Kajing temu ke sarkar India ban penbet thamai ka kernit bahin riu lane ka 6th schedule lingba ka Constitution 125th Amendment Bill arjar khat khandai kala penlong ki Autonomous District Council ha ka jalla ban persya e kajing temu pentrai kam ki Village Council namar kani hi kan kata e ka bor ki dorbar snong uba tita starwal khan unong elam kalyang persya yang dorbar thawan ka Khasi Hills Autonomous District Council ulaong badang shen menteri rangba ka jalla Meghalaya ukonrat ki sangma ulai kran bat umodi halor ka jingpan ki number jong ki MDC ha ki Autonomous District Council bat kumjoru ban pendo ya ka kentien unrepresented tribes Henry uklam kran ai pat halor ki Village Council Bede bat ni ka amendment ni ka 6 schedule na kalyang ka jungi hing 8 pau persya ya ka tu ka jingpan kami ka kentien unrepresented tribe, unrepresented tribe. Jika bamut ya katu baro hi ki stakeholder ni persya ban ngai ilu badang sian bau chief minister baka kabinet ka jong lai kendu ya menteri rang ba du ke India haba ki 8 pau ba ki nakaliang ka government ki persya ya katu kim ya hab ya katu kentin unrepresented tribe. Pada ka juga por ngalai i ba ke kim kilai demand ru nakaliang jong ka kabinet but Prime Minister kalau ba hagajing increase the seat haki lightly ke district. Ringan datang gawai ke ba ngalengo ba kamsum dan pat ka jing penpau nak kalian state government hagajing adai bat ka Kentien Village Council. Kani ka Kentien Village Council kadai ka ba ngi nak kalian kum ki MDC naliang parti ru ngimhun ni ngani namar balai lada lawan no ka Kentien Village Council kan pendu no ya ka jing trekam jongki dobasno kamut ngindan bai taki Village Council haman kisno ka bakin ha ban yale daga election bat kiriti ki dostur ki jongi rukin kelalut hangta te ka pamut ka bor ki dobasno ka domdon su tenre nakaliang jongka council ha ka por ka bangalong kum siam ngelawan rai ka ka ak bagata ka Village Development Council Act bat dei lang ba ka ni ka ak ka jing temu bangan rai ka ni ka ak kalong ba can go in line with that spirit ladi kata ke jingkwa nakaliang ke central government bahkan don kata ke grassroots governance pi ke jingtmu juga sarkar India balai bikiwan ra itu ke Village Council kalong ba kikwa bahkan don kata ke grassroots governance hakaba ki scheme baru ru kibanwan apa ka finance kide banya through ke village level kamut kide ban pentrikam ha ke village level bar hakaju ke por kikwa bahkan don ke election ya orang basnong lani yaki state member jong ketuka council pada juga por kikwa ya ka reservation na ka banta ki kenthei pi menta baro ki kenthei kikwa bangin don kti ha ka dor basnong den rai ka riti dostor ka jongi kamsya ba ki long kbi kin don kani kadang dei ha ka debate stage banta bangin pala ban ong ye gani namar ka riti dostor hi ka long ba ki kenthei ki kimla ban ya don benta dor basnong den rai ha kani ka Village Development Council pak ngila bu ka provision ru na ka banta ki kenthei bakin long active part bakin long ki member kila long ki secretary jong kani ka Village Development Council te ka jingkwa jong ya ka sarkar maklia kalong ba dei ban ong ya ka central government ba ha ka chaka ban bu ikini ki Village Council dei ban don ya ki Village Development Council ta ka ba nakwa us kami kani ngila ada ya syong hagi meeting di Bamensuaru ba kani ngila agree namar ka jing ong hang tu kalong ba kan dei from 30 to 40 kabamut mendai ban increase by direct to 40 mendai ka ban long ka numbers ka ban long between 30 and 40 kabamut kala ban long 35 kala ban long 36 bagum ta terter den rai kamut ba ngin su increase by increase of kalong in between